kublai jan med ipi wa ro ki prolog ki wasnyau suk wo up ki kubor wa phala how new channel ki kubor wa phala ki wakwa open snyau chapi ne ga jan med wada ka video ka wada klan ba viral ha ki rinsan social media wasa kut ikle yong wi ukna khynroo ha Gate Skur we ki Pulit da a ki yakate ka gate khnang wa yo pyllait ya o naite te ton stangi che ki kubor Uwi neki kena khynroo damat sakhet uye jingjar hadin wasa kut Radang hakhap ka channel Gate Skur ute ukhna dangyale bha uwo jingi chapo campus yong kate ka Skur ka wa ha ka district Gwalior ha ka tu ka sngi Thursday I video yong iti ijia da klan bha I upor ha ki rinsan social media ha ka tu ka sngi Friday kate ka Skur to ka wa ha ka wi ka yung community ha janak ganj gol paharia yong ka district Gwalior katkam ki report wada yo da ongwa ute ukhna da yale chitom bha uwo sa ye ikle yong o neite na po tangwa mye u hadin wada yale chitom tangwa mye uwo sai kattele ute ukhna da sdang uwo ko bai wo sangkyat wei wo yam deptepan yarap u hadin wasnyau ki bru da yalang ki ha ite ithau la kam ki ngap deptepan tip ki cha ki Pulit Marsin yo ki Pulit yakate ka khubor da yapoi ki cha ite ithau we ki Pulit da a ki le yakate ka channel Gate yong kate ka Skur da ka kharat a nar khnang wa yo pyllait ya ute u khna Neiliang uwa in charge ka janak ganj police station u Santosh Singh da ong uwa ute u khna khynroo da kwa wara uwo pa chapo campus kamte da jinge u chapo I campus yong kate ka Skur na kate ka Gate heite ipor ikle yong o da sa kut iha kate ka Gate ki Pulit da a ki yakate ka Gate te sai suki ya o naite da ong cho cho using te du ki ni don hi ki kubor wa phala ki wakwa open snyau chapi yigi kubor da poi cho kut kublai ya pi waro snyau bha hamdam wi subscribe your new channel khanang wa yo pten cho cho phi yo yigi kubor wa phala hikten panar kublai chibon